Kasam ke bakandai punyo utrai usensyar to kan syat kemen ka kendeu bat ki deu lenong ki babun to kinya kemen ki lo bat ka jingdum ki babaro saudong yo ka hok bat ka jing bishar ki long ka nongrim ka khet jong ka ding ka yan shashwa jong bat ka thang ki nong ile persha jong saudong keleng ki leili jong ki la pensha ya ka perthai ka kendeu kala yo I bat kala khnyu kilum kila umno kum ka pathenga khamaru trai ha khamaru trai ka khandeu baro ki beneng ki penmana ya ka hok jongu pat ki kinja benri baro kila yo I ya ka buram jongu tu ken le ran khop kita baro ki ba shakri ki dur blai tham ki ba sngo sarong ha ki blai tham to mani ya u phi ki blai baro ka seon kala yo snyo ba kala kemen ba ki khun kan thai juda kila shat kemen namar ki jing bishar jo me atrai naba me atrai me long hakli tam halor ka khandeu baro me long bala kentiu hakli ki blai baro a phi ki ba I jo trai to shu ni ki jing snio uri khop ki men sim ki ru ho jongu u palaj ki na ka khti ki paman labet ki jing sha ya ki ba hok pare ki jing kemen ni ki ba bet la ka do no to ya kemen na utrai phi ki ba hok ba to aingu ya ka kerteng ka ba kho jongu